Kalong ka jing kendit bat penlengo ya ka shnong hi baro kawai halo ka jingmi khubor haki social media bayade bat ka jingbam do jong kading ya kawai ka yeng hapo ka shnong kemawan rum East Khasil district ka baha papo ka Mausin Ram CNRD block ha ka baka khubor kami hap setia bat ka ei ka balajia Namar kata halo ka ni ka jingjia ka dor ba shnong kemawan rum hapo ka jingelam jong mintri shnong secretary shnong lembat kit khot ka executive committee kila panchai pa ba ka ni ka jingjia plu kawai ka yeng hapo ka shnong kamdei ka bashisha hoj kala don ka jingplo henry kamdei pan ka yeng shong brew henry ka dei ka yeng banbo tangi ki mar bamju panon kam man la ka sngi nila ban ong ba ka dei ka yeng ba bo kho kumba ki ong hapo ka shnong lai thoru ba ki trayeng baju panon kam man sa hangni kimchem la sa shu mentala kumbalai snemi ei henry kila sa sha kawai pat ka yeng bana kalyang jong ka shnong lang ba ka office jong block development officer ka Mausin Ram CNRD block kila panchna lang ba ka scheme pradhan mantri awas yojana Senong hapok kumandrum mila snow suriam hadu kata nakadao ba kajing pelas kaju ka cyber kemanta kabadai ke YouTube ilot laude ba anane ba kumno ru ba duna isu jak burom habubun kipat ba nakiwe bomtip ya kasnong jungi kilong ba kasnong jungi kumandrum ba kasnong dum isuriam hadu kata nakata dao ngai kublai gitu ba comments baro hadi be sutu ba halagi jong kisnong ni don ka bantag no sesnong kuntang iket pat ya kino ki social media ki badai ki youtuber ki bakunan kam bakla kini ya dengkap badni kasnong ni tailang hane ya kino lam snong ila jet daki padba kumbala jet daki padba ni aiburam ni kino lam snong te niru ni kwa ba ya kino kumba ps ringdo umdei ba lal phiwan hanono la kiwiru ba kidi ban wan da ka basai deng bat ki trek lang jo kasnong ka thau te niru ngimto ni persai kene dei ni kerpat ba ni na kene kasnong ni kerpat ye baro ki ba komas ba pinya trelang ba ni kasnong man room mangi ni de gibreu ki ba sai ba ni don sispa sam klik yeng baro sam sispa sam klik yeng ni trelang hapo jelam de ba snong ki snong ni ba ka competition ba ki don mangi lajet mangi ha ka dor bar man tau snam Hakabay bat kutu ka video bawan ring ba PS lang do tengah pan map na kasnong ba nakum yala na kasnong nakam pentip ya kasnong ka ba iwan ring sabi iwan lai iktu ka video ba PS lang do tengah pan map na ya kasnong baru kawai tam ya ki ni ki dekat ba kira mak senang kita senang ki ikut miti senang buat baru ikut buat baru kawai kasnong pan map ba aku makala ngam simnon jimut ban ong ban pentop dia iksenong rai skum bakla na mang kram pentip iksenong sa ban ring video ba pias long na kaling jongaru ngala le songkhai sa bhoi ke ngasubat sa menta sini ngasubat sa kai ban kong sini ta situ stiu tam ngasu ban ong ba panup sungai ba pias nomor ba swa bangan sabangan lai kene ka video ro sikhot ke krampan ya ka ya kisnong thau ng krampan tip ke ng basnong skisnong krampan tip aktuk singi bawan ke te ki bahaying sam ng krampan tip ngalang kumbang le stan marwe kan te haging syada map no ke yik tu ki jing le bakla yung abot khat na kalyang ba piaso ndai basnong ai te na kalyang ki bahaying sam ban pan map ba map no en mang lim sun adu menta mang le start marwe kana ka kam yin kam sam tam ng kisnong thau ro pan map yi kisnong thau bang kum le bakla bang kum le start marwe ka no ka ba jia hano yin sam kum le start marwe kam pan yi bet na kisnong thau sa bang le kana ka bang wala video bang like video ta te ngasung ban pan map kan ya bar kwat bang kum baklaว่าจะลาชุดบูงาเจาะยังราปิชนองละวันระน้อยจุงหัดน้อยละวันชนะหน่อยชิเลียงแต่วัดได้ค่อนว่าที่ไอ้ยังราปิชนองแต่เต้าจุงสมสารัดละลายสแนมละตามงาชูบุเบตัดดีทางดีจันจาดีข้อที่ไอ้ตางชูบุได้บูมันรัดบุอีข้ออิสตาKidai tadi bu manar sendiri yang ke bu bah. Senyum nom nora yang mamap ko chnong
Malek se ngecuk keren bakalah mayu. Yan tati tial bu malak semdai recung udai usam kau bu ngalak bu tial. Udai usam di ngabu idi tang dia. Nakaling junga ko sekretary jong kana kasnong si beta misukhe habde betka to ka jimpani jong ba PS ya to ka video habde betka jingklu na ketika sem jong kini try kalong si beta la benong kabala penja buram ya kasnong da kitu ki da to ka video yel se la da jin uba PS unwan shwa snong uni kan so tu snong yel se kan poe do to pot bat kumba ngila ya keren berkitrai ba balai ke poi sadu kene kapot ban khod yu te ngi suthu ba katum ke jing keren bat kitrai kamtam ba ba deep stunning kajing kwa jki kalong ba namar ba kala plu ke yeng kidon kata ke jing snu benot la banong habade kata ke jing duno ya kata kasem ngamut banong kata kasem ba ki side bu ki kitiar kitar ki bomdon kamshu hayeng la banong namar ba kitiar jing kam ki ba ki don kam himan kasngi ki labu hakani kahing kumbak ki yu i mata te nakaliang yu i nakadaw ba idon kata ka jing sngu sanut ka jing sngu benut yu lese i perkhat ba kandon kono ka jing rap te nakaliang ka snong hi hadin ba urang ba snong ba ula ya thu ahmat ba ula pente penga ba kadon kata ka jing plu kata ka jing plu hasnong ka badai ka sam dan kalian juga ngasno ongi ba larangin simkhia ya baro ki kinjasam kho ya lese kan penslur mani hui ban thang knang ro namar ba kimda don kata ke jibundut ya kasam kho la dala ban yo do we ba bha la dala ban yo do we kasam ko ha dan kalian juga ha kata kusni bobot hi lawan bat hadin bula penchai bat la yathu inga ba kata nakalian juga ro klem da penslam ngala kali hablok habade bat kilat jingerap lada day kum kisam kho namar ngitip ba habade berkini ki phan kini ki lamnong kini ki jingthung ki jingtap kajudan kalat jingrap na blok te ngala ekram ukram sebak nakaliang du la ong ba ban ong bet kerpang habade berkata kasam ban don kata ki jingrap kam don ye watla kataru ong ba phila ban bu ka application yo le se ngila ban perung hakno kono skim ko ban long ka jingrap na to ko ying nam ta to ko ying namar ba kala don ka jingdu te nakaliang kajungiru ndai bangi isu song klikti nang isu song untuk samdale ai ngila pun kra kidur ki application bangin su submit la banong lada den bok kan yo kan yeng te sibu mata lada ki kum ki nong snong kin yo ka jing putslur ba lada ka ingo kata kasem kin yo da ko wei kata kan long ka bom long hasno thau te nakaliang ka snong isno ban ong ne ba kum ka snong hi nginyu solensar baro ya kinong snong la kidei kiduk la kidei kidu bata bude bet kanika yingro ngi khlemle tomat kum bala pun sngo do ong ba snong smart ba ki e ki ba ka snong kade ban le hi ya ki wi ki parano song song jong kene ka snong ngi le hi kum ju te nakaliang jungar ngom don i ya ban pensai ha kanika por kade tang kata ba kinu kumban bani ka ega ba urang ba snong long ba kinu ki bakwa ban le kinu ki lane wan wat kinu jing te pa snong kin sum ha ban ya lomba ka bor snong knang ba kanam don kanu ka kandu karam hadin ko facebook to nakaliang jong kador ba snong kmaun rum ni don hang ne ban pensai hai bidai ka jing mi kubor jong iba pia sengdo haka atrik hai bidai bat ka jingkam ba kene ka yeng song ying sa jong ki kepala bamdu keding haka janmian apway nakaliang ka snong ni don hang ne ban pensai ba kam dei su ka yeng ba song ki basa hanrei kadai tang ka yeng ba ki bu yikitiar mangitip ka snong jongi kum ka yeng bu kho tekat kum ba batai traying ki ong ba hoi la pentip sengau orang ba snong hadin bala pentip ilawan juriep bat ngai i ba kadai tangka semkho ne sembu tiar ni nakli ka snong ni klem sim ki ai ni wala kataru usketri wala persang ban wat kila lenti ban kran hang tepo blok
ban kran kram sabak ba don em kalak linti ban yarap lada ing ki ying bu tiar henrei kram sabak wong ba ni super sang ngim don jikermen maka don kaskim kum kata tingi squat man bensai ba nakaliang jong asnong ngim don ge jing le tomat jing le meina ya gini ki kaying kasam henrei ngila persang ban ai ki jing sakri ba hatam ya baru ki pat nong song kuntup ya kan kaying ro dang gini ki senam ladap arpu wei kini kaying kumang imenta kini kaying bala penyerap dak asnong lingba kaskim Perdana Menteri Awas Yojana PMAY. Pada ini kataru iwe ni kun juga ni kayeng sam. Ini yo ya kebenta abha basna sakwe kayeng nam ta jongka. Lingba kajing ya su jumut bat kawe pat kalung yeng. Te mentang i kayeng hang tei kila klayeng astang kin rungno. Bat kum juro nalor gini kajing arab nan leng kasnong kala persang panwat kala linti habide bat khoj ke suba. Te kala penyerap man penyo atli ki unit nam tai ikun ningkong bat kumjur in tai ikong thit leng do ban china ga individual household latrin ling baka swachh bharat mission te yang ling aslong idon no pensai hang ne ban ong ba habadon kino jingjia jing plo yeng nyum jule silang khmat ada de ka yingsa mardor nilet ban pensna la kalong kayeng ba temporary malumala nei tang ban lat nau slap kal air bat no senyang ro ban thiet ki jing jong kam ko kerki te ne kleng jong ka sinong ni maham ro hang ne hang jing por ba kino bawan ban wat jing tiep hapok sinong jongi hapok dar ba sinong jongi ki hapan jat ling ba jong ka ba sinong kenang ba kinyo ya ki jing tiep ba benia bat ki jing tiep ba sya kumalaja hang ne bap ya sangdo ulai yat lat nak dor ba snong bat luan direct han ka ying bat ula blem ba snong kala le tomet bat ya kempet bat ya kam yarap ye nam ta ka ni ka long ying ajing sang ye ka snong yang le ba nak ba hatam man yarap ya ka ni ka long ying te idon tang ne man pensai ni ka snong ni sadom sekretari bat ki rong ba badam tang ne bat kumju di traying ba in pensai ya ka jing sisa hoi kum ba ong ne dip taning ba kate ka yeng ba ing kate ka yeng jong u ba song mosa wang ba ngalik belah sab hoi dalawan belang ngasong ngasa kate ka yeng dei ka la jubab bakla namar ba u jing sha la ban de yeng breu le song kha no chete sab hoi dei uwan tang teng hapo ka sinong kata kasaki ya haka dorbar mama uhi ulong ba ngam ngamla syu bani simta pura ku munong song snong namar bangla lek song khano senong wei te nan unes kmat ungat num te kum syu yanga ikun dan snong baro yak sinjang snong baro along pelai loy te ngilu kala pelai lai loy pat gi selong pada menta ba wong ba ngarang dei nong song snong pura leng ba ketika chanjan jaba pias sendo te ngidon hang ne ki try i bakran hatu si ba diftoning pagujo sekretari yang kasinong at baro ki kot isip ki paj ba yung re nang kasinong kin ai ki witness ne kin ai ki jibin sai habide bele kin ja hakte kasmi